Ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah ha West Khasi Hills ban ïaleh pyrshah ïa ka jingma jong u drok. U President ka HYC, u Bah Roy Kupar Synrem, u la ban jur halor ka jingdonkam ban leh da ki kam ym tang da ki jingïalang ïa ka ïing bishar ba kyrpang bad ïa ka kynhun tohkit ban pynsted ïa ka jingïakhun pyrshah ïa u drok. U la kdew ruh shaphang ka jingbuh jingma jong u drok khamtam ïa ki khun samla bad u la kyntu ïa ka jingtuklar ba kyrkieh jong ka sorkar. Na liang jong ka seng ngi buh ka jingdawa ka sorkar ba ka dei ban don ïa ka kynhun tohkit kaba dei beit thik tang na bynta ki kam drugs lane kita ki kam ki mukotduma katkum ka aiñ NDPS. Ba ngi kwah ba ka jingkem kam dei ban kut tang ha ka jingkem, dei ruh ban pynshitom ïa kita ki briew kiba shah kem.